lang aci abuji nadu kamlam dustur kariti yang i asam mati kanware tak cikwa bet yala ci barok ki nyang chong chang cikwa bet ha Meghalaya nadu ki ang pule puthi barok cikwa de ha Meghalaya bandi pule tin nong we nang cikanware tak tin asamis kan kilong lemno padang ya pencap ya ci cikanware salemno taci de kwa bet ya tin la jang ne long bet ha Meghalaya Bang nak apa? Meghalaya. Sam Meghalaya. Ông đừng trẻ xong. Sam Meghalaya. Haba ki khot ban ya lum ya lang ya ki baro nadu ki pa ki mi ki samla wat ki hap ki barit ka jimut ka jungi akaba ki khot ban ya wan sha kan ka jialang kum ka meeting ka ba tang diet ki por kadang kalong ba habang song sa po jong kan ka border baka sarkar Meghalaya baka sam kam shimla patla pa pendai uput usam lengba kata kadaw bang ya khot ya pri baralang bane wan sya kan ka lempung ban ya patpau lamar baya ki kot kisla hagi ya baya dei bat ki kot kisla ki jidon kam baro ngilada ba submit sya kisal ha ka sarkar te kilarong barak hoy wat ka population bro ila de banha barak kilarong ila lecha ka sarkar hadrai matangi kwa bat pau ye kane taki khwat breu ba om de bat tip tang ka sarkar hadrai pada tip lut barak ladu ki pa ba ki pa bhor barak ba kham kam ma ki sang bhalang ru kina shib khalam ye kane te ngila shong ila sa po jokan ka shnong yap nadu kasdam shihajar khandai spa hiopau nilawan ban bhai shlong hapo jong kan ka shlong umyap nong masau ship bahap hapo ka west ka hill district nong stoy te namar kata nadu kete kasdam shihajar khandai spa hiopau bat hadu nadu kasdam shihajar khandai spa hiopau ar kumta Semram brai ulayo bat pers kami kan ka sinong muya lengba ula airu ye ka sonos ye ka sanat naga mata bat pers kam ya kan ka sinong ka thau hapo jo kan ka sinong muya tumta ha ka sam shejar khandai spa ha ka sam shejar khandai spa khandai thau ula airu ye ka radistar na ka mata bat bu record ya kan ka sinong ka thau ka jungi bat kumjuru ha ka snam ar hajar pra ile yoru ye ka lan record ye ka bala ai da ka district kosel bat paskam shu ya kan ka sinong ka jungi kum ka sinong umyap bat ha ka snam ar hajar si thau kumta ile yoru saya ka jipes kam na ka DC office kepada ka sinsar ka khadar kepada ka government kepada pek trek bersim ngem trek ber pediang lamar bang ngem pa bandlong kinong asam direct bagi pa bandlong kinong Meghalaya laim layap syam Meghalaya nadu kapor bamaswa bat hadu mata ngem pa dalai bandlong kinong asam lamar wat ka tin ka thlik ka risti ka dustur ka ngem kar kum ta tar barak nadong sedong ngimla ba tip ngimla ban setu ngimla ban biang kumta ngikwa baik banlong kinong Meghalaya bat kumjuro ngi boru ka jikarpat nakamata kum ki MLA ki MDC bat kumta tetar bat ki san bhalang ba pher bat ki para MLA ki para MDC barkhot bakim dai ban yasno party bakim dai ban yasno Pandia persaliang hane bakinda sim khalang ya kan ka kam we hadin we bara ban ya padbaik ya uno putusam la ka masuk ka ka basang ha pedang juga ka wat ka baar baki mu ban ni padbaik mangekum kina shang ba shang ki ba sa hangne we bara omdan we ru iba kwa shasam direct barok mi kwa sham Meghalaya namar bagi sutu bang para kasi yesu tuhi ya ba ya ki eki baro hakaba ngingi don kam
kumta nakal yang jongi ngi pat pau wat lang la debat pha lane submit ye ki kot kisla haya bayadai bat kalang snong thau kai jongi hanra ngi pat pau ru ta ki dur khmat ki jongi sa ki we pat ki jaj benreu bakni thu bakni sip khalam ye kan ka kam ba ngi kim kin snong ngi kwa ban lej be sam khalia hanra la jaba ka sarkar me khalia kan ka perhap yang ngi syasam ngi namase ngi hap persim ngi hap ngi mase ngi hap basim ya kajing ya ke nambar ba ngi pwa dalalai ban long kino asam ngi hap ana ke baik wat dia ka ka thamotor ka sarkar me khalia kaya persina yeng wat ye ki weru ki jag benreu saya mengipat ki para kasi kemut ka hap sim ka jing kle na ka mata ban sana bat bu kat ye kini ki paj benreu kat ye kini ki snong namar bangi setho ba laim layap sama khalia om tang ka snong ka jungi hare baro ki ba song ki ba sa hakan ka dong ka than om don wat ka weru ka snong ka ba kwa sha sam harangi kwa ben baro bangin long ki nom khalia